Hallelujah. Une ublay ubangi syukri. Une ublay ubangi mane. Une ublay jonga jongpi. Ba ulong Jesus Christ. Ulong ba kraw. Ulong ba donbor. Ulong ba haklitam. Uba iya janga. Uba iya jipi. Nilong kumne. Pilong kumne. Daga jing isnay ka jong try. As ngau ngok yo blay. But nga ay ngok yo try. Usya mega jing em ka jonga. Na pedeng jong piro. Ublay. Usya mega jing em ka jong pi. Kanay ka por ba menta. Agwa ba niya thu ban ong ban sngau. Ha pedeng jong pi. Kanay ka por. Ngan duay. Ngan bu jing duay. Ngan pendem ka jing duay. Na ka benta ka jong pi. Ngai i na pedeng jong pi kilong kapa kilong kemi ki kon samla kan te bat chen rang ki hap ki baret. Pi komen na ka video ka banga duay. Pi komen na ka video ka banga akren ha banga sam ki kubor ki jong prai. Ki babun na pedeng jong pi. Pi pa duay. Bat pi ai lang bagi mat jing duay. Ka bang i ki jing komen jong pi. Pi don na pedeng jong pi. Ki bapang bat ki basyitong. Ki don na pedeng jong pi. Ki ba mat jing berkenduk jing hai ngasam jong pi. Pi mat ke jing pang, pi mat ke jing stam rekhot mat jong pi. Pi kwa bau jisu. Pi kwa bau blay. Kun pen kia ye fi. Pi kwa ban light no ni ke jing pang jing stam. Uneu jisu. Ulong doktor ki met jongi. Ulong doktor jong ki men sim jongi. Om don te bam la hau blay. Kai bam la akhmat jong trai. Om don bam la hau blay jongi barok kilong ki balan. Hagane ka por. Na ong ipi. La kanu no ka jaga ka ba fidon. Lang nong no fidon. Pelaj por ka koridor jong pi. Pediang kene ka jing duai. Ya ka bangan yok ban duai menta jong pi. Ngan bu jing duai menta jong pi. Ngan pendam ka jing duai ne ka benta jong pi. Bau try le isnai fi. Bau try skaus ailam ye fi. Bau blai. Ne ka jing baha ka jago. Ne ka jing eat ka jago. Kun pen kia ip. Pinyo pedian ka jing pen kia ka jong try. Ka jing pen kia ka ka jong blai. Habang ipan uyo snya ushashkor. Baru air. Uneu blai jogi. Habang ipan uyo snya ushashkor. Baru air ke jing pan ke jogi. Angai jane ka por ba menta. Ublay unle ka jing em jompi. Daga jing isnai jogi. Ki kamba krau. Ki kamba baha ke jogi. Kinjia ka jing em jompi. Pidan kino ka jing pang ada khat mat jompi. Kino ka jing stam badan khat mat jompi. Na ong ipi ne ka por. Anda ngala duai menta jompi. Piru duai. Piru pendam jing duai. Piru penrit il dia khamat joblai. Ai ka dok no jompi joblai. Ai de ka jing em jompi joblai. Berat hau blai ka jing pang bat ka jing stam ka jompi. Hau pi duai. Hau pi pendam jing duai. Ai ba pin long ki breu ki benang ban syangi alot. Baga ta jing syangi a jompi. Da ka pi ngai. Ka jing ngai ka jompi. Ublen cham ngau ba. Ka jing ngai ka jompi. Ublen yo i. Uni alot. Ye ka jing ngai jompi uni alot ye ka jing em jompi.
Uncam sing ba kata jing sang ya lot jong pi. Daga jinget jong pi. Pinyo i. Kikam ki ba kraw ke jong trai. Kikam ki ba kraw jong balai. Kin jiabat kin long. Haga jing em ke jong pi. Na ong pi an dengan la duai minta jong pi. Singa ba roa ke ikamon jong pi. Bat kata ha kata ka jing shitam jong pi. Kano ko jing shitam ban dekat mat jong pi. Lah kano rekom kano jing shitam ban dekat mat jong pi. Ha kano ka por ba minta. Kata daga ketika mon jong pi. Ha kata ka jaga ka fi shitam. Ujisu naga jaga ka fi don. Udon bat pi. Nget kene ka wai. Ana pila duai naga jaga ka fidon to ngai ju jisu don bat pi namaru jisu lok badap lot hake jaga baro ujisu ulong badap lot hake jaga baro in sabu jing duai in pendam jing duai namata ka jong pi ka bang ina pedeng jong pi ki ba comment ha video ka bang duai ha ki video bang sam ke kitien jong trai pi ai ki mat jing duai pi pa duai babun na pedeng jong pi ba mat ke jing pang jing stom ki bekendo ke jing pang jing stom pi kuslai ke jing pang jing stom pi singosi ke jing pang ke jing stom pi jau ki mat pi ketang pi kwa ban kia pi kwa ban light no ne ke jing pang jing stom haga ne ke por ba benta utrayo i ke do no chompi utrayo tip i ke do no ke chompi hallelujah kabaar kabangi na pedeng chompi ko kilong kapa ko kilong kami ko ki kut samla kan te chira pi ai ki mat jing duai pi bu ki mat jing duai lang bagi jing komen ke jompi ha duai pi kuat bangan duai na mentah ke jompi pi kuat bangan pendam ke jing duai na ke bentah ke jompi pi kenduk jing pi mat jing pi syam jing hai ngasam jompi pi kuat bakal long yeng long sam jompi kan long shitali pi kuat bagi ngasam jompi kan don ke jing suk jing sai pi kuat bagi kasam jong pi bakan don ka jinga i ka jinga sel tho jing mot ka jinga dei jing mot pi kuat bagi kasam jong pi ba pin long kita ki ba i yo blai ki ba shapting yo blai ki ba shakri yo try ki ba boot yo blai pi kuat bakal long long sam jong pi ka ying ka baru blai ka don hot jong pi ka terang ka mensim jong pi ka sliang pi tengan shisha ublai i je fi ublay i kita ki batangan ublay angkum ni suk ki batangan suk ki basliang ki batangan banyo jingbam ki wat jingbam kim ju shong thai kim ju ngam jar kim jai tu ki batangan kita trash tam bat kita le shitam kita pen shitam yela deh banwat jingbam utrai mi no ifi utrai punya rap ke jing tangan ke jing sliang ke jing terang ke jing pi pun le ifi de kata jing isnai ke jing ko ki be ke jing utrai shua bangan duai minta jing pi akan mau kuai ke tin ke jing utrai bila ban puli lang bat ngane ke por naga kitab jong Joshua arno sau kalau nang kedekat ke ba arno wai ikon Israel ikon jong belai kian olot iki jong ke perthai kian olot ki belai thau baro kian olot baro ki rai bagi kon jingmot dekawai ka so dekawai ka donot dekawai ka jingmot bakin chim chisin chim kata ka chisin jam ban ong khamat jong Joshua
ya utrai ubau belai jongi ngin syakri ngin mane ngin iyo bat ya kaktin ke jeko bat ya kiktin ke jeko ngin ko ngo hagani kapor nga ong ifi piru kumju ko kilong kapa ko kilong kami ko kikun samla kan tebat chandra uwai puai barok kani kapor ba mentah ai ba pin shim kani kawai pin rai kani kawai kun jingmot kani kawai ong yo try jonga yo belai jonga yo Jesus Christ nong suspa nong pedim jonga ubala yap halor kading pena ubaka snam kebala flay dalam kalbari ubala maaf jaga ubala pedim jaga uneu de kudrat jonga ubai ide jonga ublay jonga yau ngan syakri yau ngan mani yau ngan i yau ngan bun yau try abo blay jonga ngan syakri bat ya kaktin ke jemu bat ya kiktin ke jemu ngan kongo bat ngan lero kumbau ong ya nga leng bak kiktin ke jemu ngan kongo bat kan le shim kene ka wai ka rai shim kene ka wai ka jingkot jingmot aga jingam ka jongpi yo try abo blay jonga ngan syakri bat ya kiktin jemu bat ya kiktin jemu ngan kongo hagane ka por ba benta ngan duai na mata ka jongpi ko ki ba i jong try ko ki ba susbab ka jong blay ko blay i jifi ko blay ko i jifi hagane ka por ngan duai mata jongpi ki ba pang ba shitop ki ba dan ka jing shitam ka dekat mat jongpi rak ketika mon jongpi kata kata ka jaga ka pi shitam kata kata ka pi sno shitam ko gini duai mata jongpi try jiso Yarap kilong kapa bat kilong kami ki kon samla kan tebat syirang badan ablay ke jingpang jing stam ka dekat mat jongki try ki kuat ban kia no ki kuat ban nak no ki kuat ablay be i jong men ban kia iki try jisu isnai ki ablay siaus ai lam ki try hakan ko jaga ga baki don metip e ka do no jongki metip e ka jingmot jongki metip ablay ka jingam jongki kita terang bat kita seliang kita tengan shisha ban yo mancing pan kia ban yo mancing pelait nabe isnai jisui ki sngau snai jisui ki kan kia ablay ki kia kan rat jisui ki kaya ablay ka bamla akhamat shame om dan try ka bamla akhamat shame baro ablay kalong kabala akhamat shame Nela atrai ban roa de kakti ba passport ke chome ban kta ka dekat mat ke chongki ban pen kia ano ka de jingpang ban ka de jing stom dan dekat mat jaki ka try nang ne ngada snack ban ngada hukum ka de jingpang hage kerdeng ka jung jisu ken lek not jisu don oh hallelujah ubada ka jing jingam ka snap chome laban kia iki kena ke por ba mentah laban kia jisu iki kiok mat kiok pediang jing pan kia jing pelai jome dega jing isnai ke jome try dega jing isnai ke jome pelai jona kabram ke ai sheme try jingo barok ke ai sheme try hallelujah hallelujah Tuhan yang kebor meminta kebaan yang dua ini minta ke jompi kilong ying kilong sam ke jompi
Kayo api kena kawai ka donon. Kayo api kena kawai ka mensim. Kum ka donon jong Joshua. Kum ka mensim jong Joshua. Joshua syempet jika jing jika thma jika jing bamla ka jong ni ipet jika kam bakrau jong lai ipet jika jing maha jong lai ipet jika jing isnai ka jong trai ipet jika jing job ka jong lai uang ko pi la da pim ide ban chakri utrai to jit pi no pin chakri ngahi bat kaying joga ngajit bat syakri utrai ai ba piki long kpa kilong kami ki kon samla kan te bat cherang pinang ban jit de ka sni pinang ban jit de ka por bat syakri utrai banga bat kaying joga dan syakri utrai tungi duai mata jumpi try jisu Ngaduai minta kilong kapa kilong kami ki kun samla kan te bat shenram. Uwai puai barot jong ni kapor ba menta trai. Kibat terang bat kibat seliang bat syakui ya me. Ngaduai ko jisu bi kalong ying kalong sam ka jongki. Ya rap belai kalong ying kalong sam jongki. Kijing bagi mat, kijing bagi kenduk ki kesam jongki. Ai bor ki belai kin job ki jing Yarap lam kalong ying kalong sam jaki bakin don kata gajinya sok. Abla yarap lam ki kasam jaki ko pa bakin don kata gajinya sok tho jing mon. Yarap lam ki kasam jaki try bakin don kata gajinya e. Yarap lam ki kasam jaki ko pa be e jonga ko belai kan rajis bakin long ki breu ki masyam teng ya me. Yarap lam ki kasam jaki bakin long ki breu ki bai e ya me. To yarap ablay ki to isnay kalong ying kalong sam jongki. Bakat long kata kay ying ka baru balay kay ying ka ba it ka ba syakri me. Ban mane ya me try. Balay nga duay ki ka sam jongki. Isnay lem tap de ka snam ke jongme. Ban syait bor kershan bor ki try. Yarap jisu isnay jisu ki. Sngaw isnay jisu le isnay jisu. Ablay jonga na aigo ba naskaw mo kabaram ka jingo ka bang aisha me try perteng me jisu amen yaro itry une ublay bangi syakri une ublay bangi mani une ublay bangi ihe ulang ublay ubayo sngaw ba syashko habang ituay bat pin yok pediang pin siok diang kijing isnai ka jong try ublen kar khoi fi ud kar khoi gi barot na mata ka bram jamo amen